Sngap kumno uhead coach jong England uta Thomas Tuchel haba kylli hato pidon plan pantek lakam Lionel Messi shibet menmet hasyawan sedang jing lehkai jong semi final kata ke Argentina persya ke England haka press conference uwe reporter ula kylli head coach jong England uta Thomas Tuchel baong hato pidon kata ke plan pantek lakam Lionel Messi unom lak tan panyo ka bol ha kekejat jong Badu Thomas Tuchel ula jubab de ka baong hooj Messi ulong urangi lehkai bapau bah kalong ka bhayangi pantek lakam perban khanglat Lionel Messi panyo ka bol ha kekejat jong Henry don ka boj pangikerman pangila panom ailat tan Lionel Messi panyo ka bol ha kekejat jong namar lada Lionel Messi uyo ka bol ha kekejat jong kan sawan rak jing kirangi lehkai jongi Badu Tuchel ula ban beng dak baong kumbangi lale Erling Haaland ha ka jing lehkai persya ka Norway kum juru Messi ngini lekat bala panginom ailat tan panyo ka bol ha kekejat jong para oj ngitip ba nginam la pan khangla de Messi man kapor Henry ngini lekat bala panginom ailat tan Messi pun ya ka bol Badu Tuchel ula ban beng dak baong nginwat ka boj ka bor pangin khanglat Lionel Messi Badu ula ban beng dak baong ngidei ban long shulur pan ngidei ban yakersan iwe pangin khanglat Messi pangin pej bah ya ka movement jong Lionel Messi haba ka bol kapoy Badu Tuchel ha ka bakut ula ong ngidon ka jingkerman pan ngidon ka ta ka jingej pangila ban wanra ya ka jing job namen ta ka England ka jing ya kun persya ya ke Argentina pat Lionel Messi te paralog kineken kidei ki jing kren jong Thomas Tuchel ha choban sedang ka jing lehkai jong ki persya ya ke Argentina te paralog pisngo kumno ya kene ki jing kren jong Thomas Tuchel ha kylli shaphang Messi te paralog satrop ki jing sngo jong pi hapo ka comment section te paralog shibit menmet ha ka por steng snia kata ha ka por kar architeng kat kum jing pe jong pi na pleng kine ki artri ki tem mano thrai ban khor ya ka nam job satrop ki prediction jong pi hapo ka comment section mano ban khor ya ka nam job ban rong sha ka final te paralog mentaka sni tang kine ki video ki bakin diat kublai shibon